Kumwe ni kinang chong snong ka Meghalaya apan pau ka jing susi ka bajur holor ka jing jia apo Sohra ya kini syukrim ki bawan honeymoon sa kene jala ka jongi Rngai ngi dei ban sungthu ro amdei ba ki try jala lane ki try snong lane ka sarkar jingi ka le ya kene bahie ngasem jang kini ki dei ban suthu ba kadai ka jing jia rangkhat lane kadai ka jing le Sngew Jngoh ki ba le Sngew ki la dei jia ba ki sa kidnap lane la dan pala plan lupa ya kane handai baro kinang snong idei bandon ban ai kiti kamon kiti kadang ban kersan ya sarkar ban lap no kham kloi ya kalok jong uragu wansi knang ban la ban pensisha mano badan kiti ha kane ka kam kum ba kapau kadak menta la pau bal dan ba penyap mano Rngai ka jing tokit kadang ya chakmat kat bang idang wat ya kalok uragu wanci te phi ki Paidbah ya pun pau ya ka jing Sngew jong phi ha comment section Kmno fi Sngew ya ka kin ka balajia ha kini kisngi ki baladap hatu kata gari kasi jengi kadang dai ne em ko ba Rngai ya kinang lek nang wan Jngoh kai Pyrthei